Ko ki parashakri tongin yaine how try haga jing im ga jonga bu jong pi namar la da klem utrai haga jing im ga jonga bu jong pi dala de hinginom la ban la ai kaktin ga jong blai ko ong ya gata la da pi pule na ka gospel ga jong yo an skala nong ga khat san ga khot ga saw bat ga san pin lap ko ong gum ne to yaine hanga bat manga hapi kumba ka tanat kam la ban seiso na la de hi lemda kan yaine how ding so wan kumta ma phiru lemda phim yaine hanga manga ngalong uding so wan ma phi kitnat uta uba yaine hanga bat manga hau uta un seiso shibun na ba klem manga phim la le ai ru em ong ktin ge jong blai u jisu dala deo kren ye gini ge kentin la da klem manga pinam la ban le ai ru em ong ktin ge jong blai tong in long ken ge gi khon ge jong trai ge ba yai ne how trai ha ga jing em ge jong nga ba ge jong pi gi kan mau ro ye ga jing bom yai ne jong gi khon Israel ha ba Moses u lek ban shem ye gi tu gi chipo kum no blai kila thau pen ban na ka dur masi ba ki kin yo ban shakri ban mane dem kila kan ria no blai kim mane sho yo blai kila kwa ban thau no way pat ublay haba kila kenria kim yai ne how try ublay udap hapdeng jong ga jing bitar bat ki khon Israel de namar kata haga jing em ga jong nga ba ga jong phiru kumjo ko ki para shakri how try tongin yai ne how try yo le se ba ga jing bitar ga jong blay kan me lap haga jing em ga jong ab japi lada ngim yai ne how try namar dala de hi ga kuten ga jong blay now yo ones kal nong ba khat san ga khot ba saw ba san hang to ga ong badala de hi nginom la ban le ai ong ga kuten ga jong blay kumba uding lada klem ga kendo la ban le ai dala de la ban san la ban seiso la ban seisla kum taru ka jing im ga jonga bo jong pi kalong la klem u blay ga jing im ga jonga bo jong pi nginom la ban seiso dala de yala de ong pi la klem u blay uding habom don ga kendo la ban seiso la ban seisla la wat tang ban mi ru ka jing im ga jonga bo ga jong pi kolong kumta la da klem u blay ga jing im ga jong ab pi dala de nginom la ban le ai de namar kata ka don kam ya nga ya pi ban yai ne how try ban nom ken ria now try ga jing im ga jong ab jong pi ban nom ken ria now blay u ba nga bat pi ngi shakri ka jing ken ria jong ki khun Israel ga ong pi ka penbitar yo blay hadu kata-kata tat hadu ba Moses umalai shim ya kita ki sipo hukum hadu ba ula penpat ya kita ki maulun kinyap ki ba ula let ban shim no blay hadu kata wat Moses udap apreng jong jing bitar ya kata ka jing le jong ki khun Israel hadu bakin da thau do way pat blay ka jing bom ya ne ka jong ki de namar kata ka jing im ga jonga ba ka jong piru to ai bangin yai ne how try ha ga jing im ga jonga ba ka jong pi to ngin long kita ki ba yai ne tang how try kina ma kata ka jing bitar ka jong blay kanam hap ha ga jing im ga jonga